Te to mynta hangne da nga don hapoh. Ngam ju kynmaw ban peit kane ka kait. Hangne hapoh phyllaw ïing jong nga hi. Kane ka kait ka dei kaba nga da thung. Te ngam ju kynmaw ba ka mih ar pnat kumto. Ngam ju kham ïohi phi ïa ka kait hi ba kan mih ar pnat kumne. Te ha uwei u dieng kait kumto shane sha wah. Te ka mih pynban ar pnat. Kane kawei kaba rit, kane kawei kaba heh, peit bha mo. Peit bha, ïoh phi ong nga thok, peit bha. Da peit bha, suki jai. Kane kawei ka tnat, kane peit, to ba nga ktah ma nga kumto. Kane kawei kaba heh shatei, ka mih shatei shalor. Te nga trai phin i phylla namar ba nga te ngam pat ju i, don na pdeng jong phi kiba ïohi ïa kata te ngam lah ban ong ei ei. Te nga te ngam pat ju i ïa ka kait kaba mih ar pnat kumne. Kane kawei, kane kawei ka kha na une u dieng bah. Une u dieng bah ka kha ar tylli ki pnat kumne da. Te kaba i phylla haduh katta katta hi paralok. Te namar kata ka daw nga ong ïa phi ba nga bun sien ha kaba nga pyni ïa ki kynja mar kiba phylla kiba nga lap nga pyni lang sha phi ki paralok. Te bun na pdeng jong phi kiba ong ïa nga ba nga thok. Ngam ju thok, peit bha. Ngam ju thok, kane ka long ka jingshisha. Une uwei u clear kumto shatei, te kane kawei. Te ka mih na une u dieng bah kumne. Te tang kumta hi paralok, te la tip ka don ka khynnah aïu ïa kata te ngam lah ban tip. Te nga shu i phylla namar ba ngam ju kham shem ïa ka kait hi, ka dieng kait ba kan mih ar tylli ki tnat kumne. Hooid ki dieng ki lah ban mih ki dieng. Wat ka siej ruh kam ju kham don ban mih tnat ar tylli. Uwei u dieng bah ki shu kha nat kumto, kum kine ki sla jong kine ki kait kumne. Hynrei ban da mih hi da u dieng ar tylli ki dieng na uwei u siej um ju kham don. Ki dieng te ki lah ban don. Tang ba kim da bun wat ki dieng ruh. Te kaba phylla ka long ba kane ka dieng kait ka mih pynban ar pnat. Kata ka long kaba phylla. Kane ka dei ka video kaba kham phylla nga trai. Te kumta sa da ïa peit bniah paralok, wat ju ong ïa nga ba nga thok, ngam ju mlien ban thok. Kat ïa ka video kaba la pyni sha ka pyrthei hi ban thok kam ju bha. Te namar kata nga kyrpad ïa phi da peit bha, da bishar bniah ïa kaei kaba phi nga pyni, te kan long beit kumta. Te tang kumta ngin sa ïashem biang.